Nakaliang jo kami diri asya workers union mentakas ni yuan hangne head office nama hadin ba kami diri asya workers union kala panni ya kani us kepada men yang tarik bakin sange no e gajing program ki jongki nakadaw gajing pending jongki insentif ki babun banai kumbala e pen bana hai ki jingkran ki bala adep ki don ki jaka ki basa anru banai nyu banai pra banai bat ki don ki jaka ki basa hadu hisnem ti hadin pada kadang jong ka department kayu i bala hakini usmo baki asya kin sange no gijing program ti kila akot menta kesingi tena ka office jong ka union hi ngiwan hangne bania kran he kata ka benta gijing khot ke jongki bar ka e ke bangi yo bania kran menta kesingi kalong ba na kadang ke jongki ki ya thu ba gijing sa akut jong ka bisa kamdei na kadau ba maki ki klem seu rei ki ong kadai na ka problems ke jong ka system ke jongki baki paran na kaliang ke jongki kila akular bakin pelait no e ka bisa har ka aku sau tarik jong menta u benai jong une usnem ar hajar ar punriu tiana kalian kejong ni nangkong nilai ong bangilai sya angene ap hadu arpo hadu itai ar sautaring long kuman ai syuti Christmas bat New Year ki asya namar ki asya te kim judan syuti lada day Christmas ne New Year la ne lada day Sunday kim judan syuti tingi ong basau bahai la di ki asya bakin syong kat hadu itai tarik kumbana kalian kejong pipi kular bat pelaja kepisa ti hadin kejingnya kerpat jong ti tingi semua bana kalian kejong mimo nginom la bangin disai tang mangi tingin habania keran suaya kani bat ki members barok dan ngin salak ban pha ya karai syaki minta kasini kepada kendai terik di hadian bangila syong hadu arkenta ngila ya tai sani bah ya kata ka problem belai bakampoi ka pisah ka account juki asya namar it seems banang ni kila ada pelat ya ka 23 crores ka pisah ladu ki banai la ban ong ladu ki banai March banai April namar ba hadian ba kila ada plek men syua ki pendan kam da kata ka apps ka di ka asya apps ka baki la ki asya kila ban claim ka payment ding ba jong tang ba ka phone jong ki mereka ik bajia kolong bah ki tu por badang ya da kata ka asya apps ka ya bah ka payment they very happy ban try ka kam ki asya namar hadian jong sin to yaw kila la ban claim ka pisah and hak tu ko dang ran isa Ram Kumar tinggi dah akhir ke feedback ke biang bah ka nik payment ke data hadu kani ka financial year ka balada kumbala ya thu di joint mission director menta but na kaliang jog estate accountant ila ya thu bakal asdang na kawan dekat SNA Spatch ka bakin hab and kila integrate lang bat katuka system menta ti tangling ba kata ka jing change ni ka jing ban aban at lang kata ka SNA Spatch bat kata ka Asha apps ka pair no ka system ti hakata ka jing pair no kata ka system ka pisa it seem ba na kapo ka state kung baki ong ka pisa ka don nginget iru kata but kila ada pelak hadu another hadu arpo like gross habro kini ki bro sis nam hi since nadu penai mak nadu financially last year ti imat ka pisah ka account jong ki asya kampoi ki poi kum tu kan sis pa san po kat san spa kum tu kat ba ka pisah jong ki le si kat bro si almost dan nadu ki penai mak na April nai May kum tu te kala poi kin rewa jan maybe but then ka kampoi ka account tinggi sutu menta naka accounts jong ka state kila ada pha sya ka pisah na sya ka account jong ki asya tiki asya ki haban claim si ka tu di tang nakada ba kata ka system